Ka sngi kaba 69. Ha ka kyrteng Kpa, U Khun, Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Trai Jisu, to pynshlur ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid jong me. Ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 24. Dang step phyrngap ha ka sngi nyngkong jong ka taïew, ki la leit sha ka jingtep. Ki rah ïa ki musla ba ki la pynkhreh. Ki la shem ba la pyntyllun ïa u maw na ka jingtep. Bad haba ki la ïarung, kim shem shem ïa ka met jong U Trai Jisu. Ki la dang ïalyngngoh shaphang kane, haba kyndit kyndit arngut ki rangbah kiba la riam da ki jaiñ baphyrnai ki la ïeng hajan jong ki. Da ka jingtieng kaba khraw ki kynthei ki la dem khmat sha khyndew. Kita ki rangbah ki la ong ha ki, Balei phi ïawad ïa uba im hapdeng kiba ïap? Um don shuh hangne. U la mihpat. To kynmaw ïa kaba u la ong ha phi mynba u la don ha Galilea. Ïa U Khun u briew dei ban aiti noh ha ki kti ki riewpop. Dei ban sahnarphna bad u dei ban mihpat ha ka sngi kaba lai. Te ki kynthei ki la kynmaw ki ktien jong u. Ki la wan phai na ka jingtep bad ki la ïathuh ïa kine kiei kiei baroh ha ki 11 ngut ki synran bad ha kiwei pat. Kita kiba la ïathuh ïa kine kiei kiei ha ki apostol ki la long ka Maria Magdalena, ka Yoanna, ka Maria ka kmie u Jakob, bad kiwei pat ki kynthei kiba la ïadon ryngkat bad ki. Hynrei ki apostol kim shym ngeit, ki la kheiñ tien bieit ïa kaba la ïathuh ha ki. Hynrei u Petrus u la ïeng joit bad u la mareh sha ka jingtep. U la dem bad um shym la ïohi ei ei, lait tang ïa ki jaiñ tep. U la leit phai noh da ka jinglyngngoh ïa kaba la jia. Ha kata ka sngi arngut ki synran ki la leit sha kawei ka nongrit kaba kyrteng Emmaus, kumba 7 mer na Jerusalem. Ki la ïakren para ma ki shaphang kiei kiei kiba la jia. Katba ki dang ïakren bad ïapyni nia, U Jisu u la wan hajan bad u la ïaid lang bad ki. Hynrei kumno re kumno kim shym ithuh ïa u. U Jisu u la ong ha ki, Aïu phi ïakren ïaid? Ki la sangeh da ka mat sngewsih. Uwei na ki uba kyrteng u Kleopas u la kylli ïa u, Tang phi marwei mo ha Jerusalem u bym tip ïa kaba la jia ha kine ki sngi? Kaei sha? U la kylli. Ki la ong, Ïa kaba la jia ha U Jisu Nasaret. U la long u nongïathuhlypa uba don bor ha ki ktien bad ki kam ha khmat U Blei bad ki briew. Ki rangbah lyngdoh bad ki nongsynshar jong ngi ki la aiti ba yn rai pynïap ïa u, bad ki la sahnarphna ïa u. Ngi, ngi la kyrmen ba dei ma u ban siewspah ïa ki Israel. Nalor kine baroh mynta ka la long ka sngi kaba lai naduh ba kata ka la jia. Katto katne ngut ki kynthei kiba na ka kynhun jong ngi ki la pynlyngngoh ïa ngi. Ki la leit sha ka jingtep tang shu kynjat shai, hynrei kim lap shuh ïa ka met jong u. Ki la wan phai, ki ïathuh ba ki la ïohi ïa ki angel kiba ong ba u dang im. Don ki briew jong ngi kiba leit sha jingtep, ki la shem thik kumba la ïathuh kita ki kynthei. Hynrei ïa u pat kim shym ïohi satia. Katno phi bieit, U Jisu u la ong ha ki. Katno phi suki ban ngeit ïa kaba ki nongïathuhlypa ki la kren? Hato kam shym dei ba U Messaïah un shah ïa kine kiei kiei bad kumta un rung ha la ka burom? Te da kaba sdang na u Moses bad baroh ki nongïathuhlypa, U Jisu u la batai ha ki ïa ki jingthoh baroh kiba dei shaphang jong u. Ki la poi sha hajan ka shnong kaba ki mut ban leit. Bad U Jisu u la leh kum ban leit kham shakhmat. Hynrei ki la pynbor ïa u, ki ong, To sah bad ngi namar ka la kem ïongreiñ bad ka sngi ka la noh. Kumta u la leit rung ryngkat bad ki. Katba u dang shong bam bad ki, u la shim ïa u kpu, u la kyrkhu, u la kdiah bad u la ai ha ki. Kumta la pynpeit ïa ki khmat jong ki bad ki la ithuh ïa u. U pat u la jah noh na khmat jong ki. Ki la ïa ong para ma ki, Hato ka dohnud jong ngi kam shym la rhem haba u la kren ha lynti bad u la batai ha ngi ïa ki jingthoh?" Ki la ïeng joit bad ki la leit phai shisyndon sha Jerusalem. Hangta ki la shem ïa ki 11 ngut lang bad kiwei pat ki synran. Kine ki ïa ong, "U Trai u la mihpat da shisha, u la paw ha u Simon." Kita ki arngut ki la ïaithuh ïa kaba la jia ha lynti bad kumno ba ki la ithuh ïa U Trai ha kaba kdiah kpu. Katba ki dang ïakren shaphang kine kiei kiei, U Jisu hi u la ïeng hapdeng jong ki bad u la ong, "Ka jingsuk ha phi." Da ka jingtieng bad ka jingsngewtriem ki la tharai ba ki ïohi ka sna ïap. Hynrei u la ong ha ki, "Balei phi ïa kulmar jingmut? Balei ki wan kine ki jingartatien ha ki dohnud jong phi? Peit ïa ki kti bad ki kjat jong nga, bad to tip ba dei ma nga hi keiñ. To twad ïa nga bad to ithuh shai, ka sna ïap kam don doh don shyieng kumba phi lah ban ïohi ba nga don." Katba u ong ïa kane, u la pyni ha ki ïa la ki kti bad ki kjat. La katta ruh kim pat ngeit ba ki dang lyngngoh bad ki dap da ka jingkmen kaba palat. Kumta U Jisu u la kylli ïa ki, "Phi don ei ei hangne ban bam?" Ki la ai ha u shi dkhot ka dohkha ba syang, bad u la shim bad u la bam ha khmat jong ki. Nangta u la ong ha ki, "Kynmaw ïa ki ktien ba nga la kren katba nga dang don bad phi. Baroh kat kaba la thoh shaphang jong nga ha ka aiñ u Moses, ha ki nongïathuhlypa bad ha ki Salm ki la dei ban urlong." Nangta u la plie kdar ïa ki jingmut jong ki ban shemphang ïa ki jingthoh. Bad u la ong ha ki, "Kumne la thoh ba u Messaïah u dei ban shah shitom bad ban mihpat na kiba ïap ha ka sngi kaba lai, ba ha ka kyrteng jong u dei ban ïalap ïa ka jingkylla kaba mut bad ka jingmap pop ha ki jaitbynriew baroh, sdang na Jerusalem. Phi long ki sakhi ïa kine kiei kiei. Nga hi ngan sa phah ha phi ïa U Mynsiem uba U Kpa u la kular. Kumta, ap ha ka nongbah haduh ba ka bor na jrong kan wan hiar halor jong phi." Te U Jisu u la ïalam ïa la ki synran shabar ka nongbah haduh Bethania. Hangta u la kner ïa la ki kti bad u la kyrkhu ïa ki. Katba u dang kyrkhu u la khlad noh na ki bad la rah ïa u sha bneng. Ki la mane ïa u bad ki la leit phai sha Jerusalem da ka jingkmen kaba khraw, bad ki la sah barabor ha ka templ, ki da ïaroh ïa U Blei. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ha ka sngi kaba lai U Jisu u la mihpat na kaba ïap. Bad ïa kane ka jingmihpat jong U Jisu u la pynpaw nyngkong eh ha kine ki kynthei kiba la leit dang step phyrngap sha ka jingtep jong U Jisu. Hadien ba ma ki ki la ïoh ïa kane ka khubor, ki la wan phai ban ïathuh ïa kane ka khubor ha ki apostol jong U Jisu. Hynrei ha kaba nyngkong eh, ha kaba nyngkong eh, kaei ka reaction lane kaei ka jingsngew jong ki apostol? Ha ka dkhot kaba 11 ka ong kumne, hynrei ki apostol kim shym ngeit, ki la kheiñ ktien bieit ïa kaba la ïathuh ha ki. Ki apostol kim shym ngeit, hynrei ki la kheiñ ïa ka jingkren jong kita ki kynthei ban ong noh, lehse kin ong ïa kita kynthei, phi kren bieit leh aïu kum ïa kita kiei kiei, balei phi ong kumta bad kumne kumtai. Ki la kheiñ ktien bieit ïa kaba la ïathuh ha ki. Kane ka khubor shaphang ka jingmihpat ka dei ka khubor kaba kongsan tam shaphang ka jingngeit jong ngi iwei pa iwei. Ka khubor jong ka jingmihpat, ba U Jisu um don shuh ha lum jingtep, hynrei u la mihpat na ka jingïap kumba u la ong, kumba u la ïathuh lypa, kumba ki jingthoh ki kren shaphang jong u. Kam dei kaba ki apostol mar syn ïohsngew ki la shu ngeit beit wut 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 wut. Em, ki Kine ki apostol kiba la ïohsngew ba u Jisu u la ïathuh lypa ha ki lai sien lai wat shaphang ka jingshah shitom bad ka jingïap jong u. Nangta ym dei tang kata, u la ïathuh ruh shaphang ka jingmihpat jong u. Namar haba u Jisu u kren shaphang ba un sa shah aiti ha Jerusalem, ha ki rangbah lyngdoh, ha ki nongïalam bad kin sa pynïap ïa u da kaba sahnarphna, u la ong ruh, ha ka sngi kaba lai ngan sa mihpat. Hynrei kumno re kumno ki khlem lah ban shemphang. Bad na kata ka daw ngi ïohi ba ha ka jingmihpat jong u ruh, haba kine ki kynthei ki wan ïathuh ïa ki synran, ka reaction lane ka jingsngew jong ki nyngkong eh haba ki ïohsngew ïa kine ki kyntien na kine ki kynthei ki ong kumno, ki tynbieit, kaba mut phi ïa kren bieit. Kata ka jingong jong ki apostol. Ka jingngeit ha ka jingmihpat kam dei kaba suk. Kam dei kaba suk, wat na ka bynta jong ki apostol ruh ha kaba sdang eh. Kam dei kaba suk. Hynrei namar ba ka dei ka jingshisha pat, bad ba u Jisu u la ïai paw pat de ha ki, kane ka la pynskhem ïa ka jingngeit jong ki. Bad kane ka jingskhem ka jingngeit jong ki ka long ba haduh ba ki kloi ban leit ïalap ïa kiwei pat, haduh ba ki kloi ban ïap ruh na ka bynta kane ka jingshisha, ban ong ba u Jisu u la mihpat shisha na ka jingïap. Bad lada ngi pule ha ka shithi banyngkong sha ki Korinth lynnong ba 15 dkhot ba 13, lynnong ba 15 dkhot ba 3 ter ter, kaba ong ba hadien ba u Jisu u la mihpat, u la shah ïap na ka bynta ki pop jong ngi katkum ka jingthoh, la tep ïa u, bad u la mihpat na ka jingïap katkum ka jingthoh. Bad la paw nyngkong ha u Petrus, ha u Kephas, ha ki 11 ngut ki apostol, ha ki synran baroh khoit, 500 ngut ki para bangeit kiba don ryngkat lang ha kajuh ka por. Bad khatduh 12 u ong u Paulus u ong, la paw ha nga. La paw ha Paulus khatduh 12 eh. Bad ha kane ngin ïohi ïa ka list kaba u Jisu u la paw. Bad lada ngi pule, ngin sa pule shuh shuh sa ha ka Kam jong ki Apostol. Ka ktien jong U Blei ka ong ba kumba 40 sngi u Jisu u la paw, u la pynpaw ïa lade ha ki apostol hadien ba u la mihpat. 40 sngi hadien ba u la mihpat, u Jisu u la pynpaw ïa lade ha ki apostol ha kata ka rukom ba ym don jingartatien shuh ba u dang im, ba u dang im, ba u la mihpat shisha na ka jingïap. Kane ka jingpynpaw jong u Jisu ban pynskhem ïa ka jingngeit jong ki ba kine kiei kiei baroh khoit ki jia katkum ka ktien jong U Blei, katkum ka jingkular jong U Blei, katkum ka jingpynkhreh kaba ka ktien jong U Blei, ba U Blei u la pynkhreh na ka bynta ki synran jong u, na ka bynta u Jisu, na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ba u Jisu un mihpat na ka jingïap, bad ha ka jingmihpat jong u ma ngi iwei pa iwei ngi ïoh ïa ka jingpynman hok. Kumba ong ka shithi sha ki Roman lynnong ba 4 dkhot ba 25, u la ïap na ka bynta jong ngi, bad u la pynmihpat ïa u pat de na ka bynta ka jingpynman hok ïa ngi. U la ïap na ka bynta ki pop jong ngi, u la mihpat na ka jingïap ban ai ïa ngi iwei pa iwei ïa ka jingman hok. Ngin shu peit khyndiat ha kane ka gospel katkum u Lukas ïa kata ka jingpynpaw jong u Jisu shaphang ka jingmihpat. Kawei kaba ngi ïohi ka dei shaphang ka arngut ki synran, u Kleopas bad uwei pat u synran uba ym shym la jer kyrteng, ha ka lynti jong ki sha ki Emmaus. Ngi ïohi ha kane ka jingïakren jong ki, katba ma ki ki dang ïaid lynti, ki dang ïakren ïaid. Namar ka dang dei ka sngi ba lai hadien kata ka jingjia kaba sngewsih kaba la pynpulom ïa ka jingangnud ka jong ki. Bad ngi ïohi kine ruh ha ki ktien ki jong ki, ki la kumno, namar balei ki la dap da ka jingsngewsih. Bad namar balei ka jingangnud jong ki ka la pulom. Ha dkhot ba 21 ki ong kumno, haba u Jisu u kylli ïa ki, aïu phi ïakren ïaid, ki ong, ngi la kyrmen ba dei ma u ban siewspah ïa ki Israel. Kaba mut ngi la kyrmen ba une u dei Messaïah, ngi la kyrmen ba u dei une uban sa pynim ïa ngi iwei pa iwei, tangba mynta pat de jia aïu, ïa u hi, ïa kane ka jingkyrmen jong ngi hi la pynïap, ïa kane ka jingkyrmen jong ngi hi la shah sdien halor ka diengphna. Kata ngi ïohi katno ki synran ki la khmih lynti bad kim lah ban shemphang ïa kane kaei kaei baroh. Hynrei u Jisu u la ong ha ki, dkhot ba 25, katno phi bieit, katno phi suki ïa ka bad ban ngeit ïa kaba ki nongïathuhlypa ki la kren. Bad da kaba sdang ïa naduh u Moses u la batai ha ki ïa ka jingthoh baroh khoit. Bad ha kane ka jingbatai jong u Jisu ïa ka jingthoh jong baroh, ka la plie ïa ka dohnud jong ki. Haba ki la rung lang ha ka kamra ryngkat bad u Jisu, ha ka jingkdiah kpu, ha ka jingkdiah kpu, ki la ithuh ïa u Jisu. Ha ka jingkdiah kpu, ki la ithuh ïa u Jisu. Ha ka jingkdiah kpu, ki la ïohi ïa u Jisu. Ki la lah ban shemphang, ki la lah ban paw ïa ka jingdon jong u Jisu. Ngi ïohi ha kane, ha kaei ba kine ki synran ki ong, Hadien ba ki la ithuh ïa u Jisu ki ong, hato ka dohnud jong ngi kam shym la rhem mynba u la kren ha ngi, ba u la batai ha ngi ïa ka jingthoh. Ko hynmen ko para ba ïeit, ha ka Mass Bakhuid ym dei tang ka jingkdiah kpu, hynrei ngi don ka riti jong ka ktien, kaba dei ka ktien jong U Blei, ki jingduwai baroh khoit ki ïalam ban pynithuh ïa ngi, ban pynrhem ïa ka dohnud jong ngi, ba ngin pdiang ïa u Jisu bad ba ngin ithuh ïa u Jisu ha ka jingkdiah kpu. Ngi donkam ban pynleit jingmut, ngi donkam ban wad ïa ka ktien jong U Blei, ngi donkam ban thrang, ban shahshkor, ban pynkhreh ïa lade, ban pdiang ïa ka ktien jong U Blei ha ka Mass Bakhuid, khnang ba ngin dup lah ban rhem ka dohnud, ba ngin pdiang da ka jingrhem dohnud jong ngi ïa u Jisu ha ka Eukharist Bakhuid. Lada ka Mass na ka bynta jong ngi ngi ong ba nga ka sngew ka long boring, lane ngi teng teng ngim sngew lah pynleit jingmut ha ka Mass, lane ngi thait ban leit ka Mass Bakhuid, ka dei namar balei? Ba ma ngi ngi khlem pdiang ïa ka ktien jong U Blei, ka dohnud jong ngi ka khlem rhem. Ta ka daw ngi leit pdiang makna ïa u Jisu ruh kam don jingrhem hapoh ka dohnud jong nga bad jong phi. Kane ka jingjia ha ka lynti jong kine ki arngut ki synran sha Emmaus ka pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei. Ngin pynthymmai ka rukom leit Mass jong ngi. Ngin sdang na borabor, naduh na ïing lehse ban pynrhem ïa ka dohnud jong ngi da kaba ngi pule ki jingthoh bakhuid. Haba ngi leit ha ka Mass ruh ngi shahshkor ïa ka jingthoh bakhuid. Ngi shim bynta bad ai ba ngin ïohi ha kine ki jingthoh bakhuid ïa ka jingkular. Namar balei u Jisu u ong kumno? Sdang naduh u Moses, ki nongïathuhlypa, ki Salm, kine baroh khoit ki kren shaphang jong u Jisu. Ki kren shaphang jong u Jisu, shaphang ka jingsiewspah jong u, shaphang ka saiñdur jong U Blei na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ngi donkam ban pynrhem ïa ka dohnud jong ngi da kine kiei kiei baroh khoit. Bad kata ka haba ngi pdiang ïa u Jisu, ka dohnud jong ngi kan sa klang da ka jingïeit ïa u Jisu ha ka Eukharist Bakhuid. Ngin sa ithuh shisha ïa u Jisu ha ka Eukharist Bakhuid lada ma ngi ngi ngam jylliew ïa ka jingthoh bakhuid. Kane kaba ka ktien jong U Blei ka kwah ban ong ha ngi iwei pa iwei. Hadien kane u Jisu u paw lang ha ki synran baroh bad u la mai ïa ka jingtieng bieit jong ki, u la mai ïa ka jingslem jong ki ban ngeit. Ba u la ong, katno phi long kiba suki ban ngeit, balei ki dap ki wan kine ki jingartatien ha ki jingmut jingpyrkhat jong ki, balei phim treh ban ngeit? Bad hadien kata u ai ki kawei ka jingaiei, u ong la plie kdar ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki, khnang ba kin dup lah ban sngewthuh ïa ka jingthoh. Ngi donkam ïa ka jingaiei jong U Blei ba ngin dup lah ban sngewthuh ïa ka jingthoh. Tang ba ngi donkam ruh pat de ba ngin pule ïa ka ktien jong U Blei, ban ngam ïa ka ktien jong U Blei, khnang ba ka jingaiei jong U Blei em kan da wan, ngin dup lah ban sngewthuh ïa kita kiei kiei baroh. Lada ma nga bad ma phi ngim ju pule ïa ka ktien jong U Blei, ngim ju pule ïa ka jingthoh bakhuid, ha kano ka rukom kein kata ba ngin, lada ka jingaiei jong U Blei kan wan ha ngi, ïa kaei ngin sngewthuh haba ngim ju pyndep, pynthep ei ei ruh em hapoh ka jabieng jong ngi ne ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, lada ngim ju pule ei ei ruh em? Kaei U Trai Jisu un pynsngewthuh, lane kaei U Mynsiem Bakhuid un pynsngewthuh ïa ngi? Kynmaw, lada ka jingim jong ngi ngi ïaid tang da ki jingsngew, ka long kaba ma bad ka lah ban ïaklam bakla ïa ngi. Kano kano ka jingleh riewblei jong ngi ruh, lada ngi ïaid tang da ka jingsngew, ka lah ban ïalam bakla ïa ngi, ngin sa kum leh bakla ruh. Ngi donkam ban ïaid ryngkat bad ka ktien jong U Blei. Ngi donkam ban ïaid bad ka ktien jong U Blei. Lada ma ngi ngi pyrshang ban duriap ïa ka ktien jong U Blei, U Trai Jisu un sa ai ngi ïa kane ka jingaiei jong ka jingsngewthuh em, ha ka por tang shi khyllipmat. Tang shi khyllipmat un sa ai ba ngin sa lah ban kynmaw. Tang shi khyllipmat ka jingaiei jong u kan sa treikam em. Tang shi khyllipmat un sa ai ba ma ngi ngin sa lah ban kynmaw, ngin sa lah ban sngewthuh ïa ka jingthoh bakhuid. Kane ruh nga lah ban sakhi ha ka jingim la jong. Tang ha ka shi khyllipmat ha kawei na ka program ba nga shim bynta hapoh Mawïong, hapoh Diengpasoh sub district, hapoh Mawïong. Ha kata ka sngi ba katba nga dang shahshkor ïa ka jinghikai ha ka seminar, U Trai Jisu u ai nga ka jingaiei ba nga lah ban peiphang ïa ka ktien jong U Blei. Ha kata ka khyllipmat nga lah ban make ka connection ïa ka ktien jong U Blei, ïa ka jingkular jong ka ktien jong U Blei. Ha kata ka sngi, ha kata ka program ba nga ïoh pdiang hapoh Mawïong. Ka dei ba nga la pule baroh shi katta, hynrei ngam ju sngewthuh ei, ngam ju lah ban sngewphang, ngam ju lah ban kynmaw. Hynrei ha katu ka sngi ba ngi long program hapoh Mawïong ki khynnah samla, hapoh dang long president seng samla, ryngkat bad ki khynnah samla jong ka sub district Diengpasoh, ha Balang Shnong Mawïong. Ha katu ka sngi ka wan ka jingaiei jong U Blei, nga sngew kumba U Blei u shu ai tang tok na ka khlieh jong nga, bad nga sngew ba kata ka ktien jong U Blei ba nga la pule ka shu shai ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga, nga shu ïohi ïa ka hangne ha khmat. Kata ngin ïoh mad em, Lada ma ngi ngi la pule, ngi la ngam jylliew ïa ka ktien jong U Blei. Nga ong ïa sa shisien, ka jingai ei jong U Blei em ka biang ïa ngi. Tang shi khyllipmat un ai em ngin sa lah ban shim tha phang lut. Tang ba ngi donkam ban pule lypa ïa ka. Ngi donkam ban pule lypa ïa ka. Bad kane ka jingai ei jong U Blei ka biang ïa ngi. Ha kaba khatduh U Jisu u ong kumno, phi phi long ki sakhi ïa kine kiei kiei. Nga hi ngan phah ïa U Mynsiem ba la kular. Phi phi long ki sakhi ïa kine kiei kiei. Ngi ngi long ki sakhi. Ngi long ki sakhi ïa ka jingmihpat jong U Trai Jisu. Ngi long ki sakhi ba U Jisu u long U Blei ba shisha, bad ngi donkam ban long ki sakhi ha kane ka juk ka jong ngi kaba mynta. Ban ong ba U Blei jong ngi u dei U Blei ba im, U Blei jong ngi U Blei ba la mihpat shisha na ka jingïap, bad ngi long ki sakhi ha kano ka rukom, da ka rukom kaba ma ngi ngi im ïa ka jingim. Ngi long ki briew jong ka jingmihpat, ngi long ki Khristan jong ka jingmihpat. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist junom la junom. Amen. Ko Kpa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit kaba me la ai ha ngi ha U Khun jong me U Jisu Khrist U Hynmen jong ngi, bad ka ding jong ka jingïeit kaba la pynrhem ha ki dohnud jong ngi da U Mynsiem Bakhuid, kin kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen bad ka kyrkhu na ka bynta ka jingwan ka hima jong me. To ai ba ka jingai ei jong me kan pynkylla ïa ngi sha ki nongbet symbai bymjukut jong ka gospel. To ai ba ki symbai kin pynkylla ïa ka longbriew manbriew na shapoh bad ïa ki jingthaw baroh ha ka jingkhmih lynti ba thikna ïa ka bneng bathymmai bad ka pyrthei bathymmai. Haba ynda la jop ïa ka bor jong ka jingsniew, ka burom jong me kan tyngshaiñ sha bymjukut. To ai ba ka jingai ei jong ka jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingthrang na ka bynta ki spah bneng. To ai ba kane ka jingai ei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad ka jingsuk jong U Nongpynim jong ngi sha satlak ka pyrthei. Sha me U Blei jong ngi uba la kyrkhu junom kan long ka burom bad ka jingïaroh shi junom. Amen. Ko Dohnud Khuid U Jisu, to isynei ïa ngi. Ko Maria nongrep jong ngi Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi.